Khublei, ka miet suk kmen ïa phi baroh sa shisien pat. Te mynta ka jingpule mynta ka miet ka batai halor kiei kiei kiba phim pat ju ïohsngew. Te balei ngan ong ïa phi ba phim pat ju ïohsngew? Namar ngan pule ïa ka kitab jong u Isaïah, ka lynnong kaba 8, ka dkhot kaba nyngkong haduh kaba 20. Te mynta ngan ong ïa phi ba baroh ki briew, khamtam ha kane ka jylla jong ngi, kaba ngi dei ban sngew lehraiñ ban khot ïa kane ka jylla ka jylla Khristan. Namar balei nga ong kumta? Namar ka jingmut, ka jingkren, ka jingkam, ka jingleh baroh kam ïakop bad kam ïahap. Te balei nga ong kumta? Namar balei ba bunsien ngi ïa bishar. Ngan ong ïa phi, to bishar. Bishar phi katba phi ïa bishar. Namar nang don sa uwei pat u nongbishar. To bishar, katno phin bishar? Hato phi lah ban bishar? To ïa bishar. Bishar ïa ki para briew, bishar ïa ki jaitbynriew la jong. Leh katba phi ïa mon. Synshar katba phi ïa mon. Namar balei? Ïa ka plan basniew jong u briew baroh, U Blei un sa pynpulom. Un sa pynpulom noh bad ïa kaei kaba ka plan basniew jong ki briew kiba leh donbor, lane kiba thombor, lane kiba ïuh da ka bor. Hangta hi U Blei un sa pynkylla da khongpong ïa kiei kiei kiba don ka jingmut ba shalyndet, kaba khlem lah ban pyni ïa ka jingshai kaba shisha ba baroh ki briew kiba im kin dup tip, kin dup sngewthuh ba kin dup shai. Te ïa ka plan basniew bad ka plan barieh jong ki briew, U Blei un sa pynkylla da khongpong ïa kaei kaba ki briew hi ki pyrkhat. Bad balei nga ong ïa phi, ngeit tang ïa U Blei. Ngeit tang ïa U Blei. Shaniah tang ha U Blei. Bad lada ngi kren ïa kaei kaei kaba ngi lah ban hikai para briew ba ngin ïa bishar. Namar phi lah ban bishar. To ïa bishar, ym lei lei. Ka jingbishar jong u briew ka long beit tang na ka bynta kane ka doh. Hynrei na ka bynta ka jingim mynsiem te phin ym lah ruh ban ïa bishar. Katno eh ngin bishar? Hato ïa lade ngin ym ïap shuh, ngin shu bishar sah, ne ngin hap ban ïap? Lada ngi hap ban ïap, te balei ngin ïa bishar? Ka jingkren bad ka jingbatai lane ka jingïa ai mynsiem, ïa ka ai jingmut, lane ban ïa pyni lem ïa kano ka lynti kaba dei lane kaba lait. Lada ngi ïaid bakla, lada ki paralok lane ki parajor lane ki parashnong parathaw kiba ha ïing ba ha sem, lada ki ïaid bakla, ngi hap kren ba ka bakla. Lada ka ngi leh ïa kaba dei, ngi hap ong ba leh ïa kaba dei. Te balei ba ïa kaba sniew ngin ong beit ba ka bha, bad ïa kaba bha ngin ong ba ka sniew? Kata te kan ym lah ruh ban long. Ha la ka jong ka jong ka jingsngewthuh, ha la ka jong ka jong ka jingshemphang, ha la ka jong ka jong ka jingpyrkhat. Te ngi sngewthuh ba tang U Blei hi uba tip lut ïa kiei kiei baroh. Te ym dei re ki briew ba ngin ïa batai iwei iwei. Namar balei? Ngan ong ïa phi, lada ngi ïa kren, sngap ïa kawei ka sur kaba kin ong beit ba ngi ïa batai ba ka long kumta, ban ïoh ïa U Blei dei ban hang long kumta, ban ïoh ïa U Blei ban long kumta, ban ïoh ïa U Blei long kumta. Te ka mut kata baroh khoit ka dei na ka bynta ka burom briew. Ka jingkwah burom. Te ka mut nga ruh nga sngewtip, o ba tang ma nga ba tip ïa U Blei. Kiwei ruh ki kwah, o tang ma ki ba tip ïa U Blei. Te ngan ong ïa phi, namar balei lada phim pule, lada phim shemphang, lada phim puson, lada phim pyrkhat ïa ka ktien jong U Blei, ïa ka Baibl, ïa kaei kaba ka Baibl ka thoh, ka long kaba eh ba ngi ngin batai. Te ngi la ïa kren bad iwei na ki paralok mo, kiba ngi ïa share lang, ngi ïa ai jingmut lang. Te i ong ba ban ïoh ïa U Blei ka long kumta, ban wad ïa U Blei ka long kumta. Nga ong phi ngeit tang ïa kaba la thoh, ïa kaba ym pat thoh pat yn leh kumno? Ïa kaba thoh te thoh kiwei em. Ïa ka jingngeit ruh ngi hap ban ngeit namar ba pynngeit kiwei em. Te hynrei ka jingngeit na lade pat de ngi ngim don em. Te lada ngi don ka jingngeit na lade te ka mut wat ïa kaei kaei kaba ym lah ban long ruh ka lah ban long. Namar ba ngi shaniah skhem ha lade bad ngi shaniah skhem ha U Blei. Te kumno ngin ïa batai iwei ïa iwei? Namar ba haba ngim lah ban ai mynsiem, lada ngim lah ban ai jingmut, te kam don jingmut ïa ngi ba ngin ïa kren ïa kiei kiei jong kane ka pyrthei. Te ngi kren ïa kaei kaba ka Baibl ka pynpaw lane ka ïathuh ïa ngi ba haba ngi pule ngi dei ban pule bad pyrkhat bad puson. Te kaei kaba nga pule, te nga shu share lang ine i video. Te ngi hap ban pyrkhat hi na lade ïa lade. Namar balei? Lada ïa ngi ngi la kha marwei, ngin ïap ruh marwei. Te ka shu long tang ka bynta jong u briew ban pyni ka nuksa babha ba lada sngew ïahap lah ban bud, lada ym sngew ïahap ym lah ban bud. Te ym don re mano mano ba lah ban pynbor. Namar ïa ka ïap ka im jong u briew dei tang U Blei hi ba tip. Te kumno lada ngi ngin ïa kyrsum lang ïa kaei kaba nga ngam sngew ïahap, ïa ka mon ba laitluid jong nga, ka mut ym don mano mano ba lah ban pynbor. Ym don mano mano ba lah ban pynbor. Namar ym don ba lah ban tip hi ruh lano ngan ïap. Bad nga ruh ngam tip hi ruh lano phin ïap. Bad ym don ba tip hi ruh mano mano ïa ka jingïap jong u briew. Ngan im katno spah snem, ngan im katno phew snem, ngan im katno rta, ngam tip ïa kata. Hynrei tang kawei ka long beit ba lada ngi shaniah ha U Blei, tang U Blei hi ba tip lut ïa kiei kiei baroh. Bad ki jingkyrkhu ruh haba ngi leh, ngi ïaid, ngi kam, ngi kren, ngi khana, ngi ïaid beit da kata ka jinglong ba shisur, lane ba ngin leh ngin kam ïa kaei kaei kaba dei, ba ngi sngewthuh hi kum ki briew lada kam long kaba bha ba ngin leh kumta te bha ban ïai leh. Bad lada ngi sngewthuh ba kane ka long kaba bha ban leh, to leh. Te kata ka shong ka mon shimet jong u briew. Te kam lah da lei lei ruh ba uno uno u briew un long trai lane un long kynrad ïa ka jingim jong phi lane ka jingim jong nga. Kan ym lah hi ruh ban long da lei lei ba uno uno u briew un long kynrad ïa ka jingim jong nga. Lane ym don hi ruh mano mano ha pyrthei ban long kynrad ïa ka jingim jong nga. Dei tang U Blei hi. Te dei na kata ka daw ba mynta ngan pule noh ïa ka kitab jong u Isaïah, ka lynnong kaba 8. U Isaïah u ïoh khun shynrang. Te U Trai u la ong ha nga, shim ka kynja lyngkniap kaba heh bad thoh halor jong ka da ki dak ba ju thoh, Maher-shalal-hash-baz. Nangta nga la ïoh arngut ki khun, nga ïoh arngut ki sakhi kiba shaniah, u Uriah Lyngdoh bad u Sekhariah u khun jong u Jeberekhia, ban sakhi na ka bynta jong nga. Nga la leit sha la ka tnga, te ka la pun bad ka la kha khun. Hangta U Trai u la ong ha nga, ai kyrteng ïa u Maher-shalal-hash-baz, shuwa ba u khunlung un nang ban khot pa ne mei. Ïa ka spah jong ka Damaskus bad ïa ka markylliang rwait na Samaria yn sa rong ban ai ha u syiem Assyria. Ki um ka Shiloh bad ka Euphrates. Te U Trai u la kren biang ha nga, namar ba une u paid um treh ïa ki um Shiloh kiba tuid jai jai, bad ki khaw eit pynban ïa u Resin bad ïa u khun u Remelia. U Trai un sa tyrrah tyngeh tyngeh ïa ki da ki um jong ka wah bah kaba khlaiñ, kata da u syiem Assyria bad da ka bor bah jong u. Kane kan sa pyndap smam ïa ki nur um baroh, bad kan sa jyntia ïa ki rud wah jong ka baroh. Kan sa pynshlei ïa ka Juda, kan taplin ïa ka da ka um bad da ka um haduh ban da kot ryndang. Kan phriang kumba pynpiar ïa ki thapniang haduh ban da tyllep ïa ka ri jong phi baroh kawei. Ko Immanuel, to tip ïa kane, ko paid bynriew, bad to sngewphieng. To shah shkor phi ki ri ba jngai baroh. Ha pynkhreh ïa lade hynrei phin sa rem, ha pynkhreh ïa lade hynrei phin sa shah khñiot. Ha ïa sla lang yn ym phuid da ei ei. Ha ïa sei nia kan ym pynlong kam ei ei, naba U Trai u don bad ngi. U Trai u long u mawjynthut. Te haba U Trai u la shim ïa nga na ka kti, u la bidong ba ngam dei ban ïaid kumba ïaid une u paid da kine ki ktien. Hei, wat khot ïa sla ïa kata kaba une u paid u khot ïa sla. Hei, wat tieng ne wat sngewtriem ïa kata kaba kine ki tieng. Hynrei tang ïa U Trai ki paid phi dei ban ñiew u bakhuid. Tang ïa u phi dei ban tieng burom, tang ïa u phi dei ban sngewtriem. Ma u u long ka templ bad u mawjynthut, u mawsiang ban pynkyllon ïa ki ïing Israel baroh ar. Ka jingriam bad u sarwiah ïa ki nong Jerusalem. Bun bah kin sa jynthut da u, kin sa kyllon bad kin sa kheiñ, kin sa ngat bad kin sa shah kem. U Isaïah u kren ha ki synran: Nga thep ïa kane ka sakhi bad nga set khop ïa kane ka jinghikai ha ka dohnud ki synran jong nga. Nga shaniah ha U Trai, u bym kwah shuh ban peit ïa ka ïing ka sem u Jakob. Nga te nga kyrmen ha u. Ha khmih ma nga bad ki khun ba u la ai ha nga. Ngi long ki dak ki shin ha Israel, kiba la phah U Trai ki paid uba shong ha lum Sion. Kin sa don kiba ong ha phi, to wat buit na ki snaiap bad kiba jikor, kiba phasiaw bad kiba kren blom blom. Hato u paid um dei ban wad jingmut na la ki blei bad ban kylli na ki snaiap na ka bynta kiba im, ban ïoh jinghikai bad ka sakhi? Khlem artatien kin sa kren kum kine ki ktien, naba kim don lad, kim don lad da kumwei kum ar. Ka jingïaid wir mynmiet. Kin sa shu ïaid wir kylleng ka ri ha ka jinglanot bad ha ka jingthngan. Haba ki thngan kin sa shla bad kin sa tim, kin tim kin tla ïa u syiem bad ïa ki blei jong ki. Lada kim khmied, lada kin khmied sha jrong ne kin peit sha ka khyndew, waw, tang ka lanot bad ka jingdum. La ïong synñia da ka jingshipa bad yn sa shop ïa ki jlang shaba dum tiew. Kane ka ktien U Blei. Te kaei kaba phi ïohsngew mynta ka long beit ba halor ka jingmaham bad halor ki jingjia kiba mynta. Namar ba ïa U Trai U Blei phim ïa tieng shuh, phi ïa tieng pynban ïa ki jingpyntieng jong kane ka pyrthei. Te ka jingma ka ap ruh namar ba ka mynsiem kam skhem. Dei na kata ka daw ba ngi sa shah pyntieng ha ki bor jong ka jingdum jong kane ka pyrthei. Lada ka mynsiem ka skhem ha U Blei, phim donkam hi ruh ban tieng ïa kita ki jingpyntieng jong kane ka pyrthei. Te dei na kata ka daw, to shaniah skhem tang ha U Blei, to ngeit skhem tang ha U Blei, tang ha U Blei hi ha kaba kut ba phi dei ban shaniah, ynda phi pang phi shitom ruh, ka mut ha kaba kut hi, tang ha U Blei hi phin hap ban phai, ban dup suk, ban dup tngen ka mynsiem, ban dup shngaiñ ka mynsiem, ban ym syier shuh ka mynsiem, phin hap shaniah hi tang ha U Blei. Te to ngeit noh mynta, to shaniah tang ha U Blei, wat ju ngeit ïa ki jingpyntieng jong kane ka pyrthei, ïa ka jingshah ïalam bakla jong kane ka pyrthei. Namar tang da ka jingthok suda, ngi dap tang da ka jingthok suda kane ka pyrthei, te kam don jingmut ïa ngi ba ngin ngeit ha kane ka jingshah pyntieng jong kane ka pyrthei. Namar shisien ka sngi ngi hap ban ïap hi, namar balei? Te tang U Trai jong ka jingim jong ngi hi uba tip ïa kane ka jingim jong ngi. Te tang kine ki kyntien, khublei shibun ïa phi baroh.